Kajing yaki kapasadang da kaseng Voice of People's Party VPP halor kajing dawa ban tungkambyang yaki officer ki Shaweng naka Meghalaya Lokayukta ki kentup yoba Jainal Rumai YPS officer bala Shongthaj kumu Director of Inquiry jangka Meghalaya Lokayukta pat arngot ki officer MPS ki bala Shongthaj uba RPD bat uanil ki sangma hakini kita yo bala lej kala long ka mat bandan ru ka jingya pin inya hapdeng ka sarkar jala bat ka te ka seng ka badan hakaliang persya henre shim na yo sngopat ka kite ki officer ki basha weng kam kidan ban ong uba remai ubla sha thung kam lingba notification number meglog.khatsan/arpo/arpoway/khandai punyo haka khat khandai trek urisau arajar arpuar kaba udan ka copy batu badru kabaladan hapo ka Gazette of Meghalaya jong santrik ukala lingkot arajar arpulai kaba day bat ka appointments postings transfers daga jingsngo scam ya ka nongrem kaba udan ulapha ya ka kerwo haka henriu tarik urumpang arajar arpusau ban penshai lor ka jingsha thungkam jongu bat kiwe kabala mi ekikot kubor henre ban khamshai shushu yo pajba ushilong mel ukurwo ka tiar ula yo ban yakren bat uni officer IPS bala Shongthaj bat ubala Shaweng nakakam ubala dan kumni ban penslo haga jing yakren kubli shibun ba yuria wa piwan hangi ban ban yakren ban nga haji shisha nga khamkiar na kini ki ban yakren ban ai bat ka media kan gatarai pim chi i nga khamkiar hi to nyuma jaj ba phi lawan te to ginya keren hi ai pat ginya buri ginya keren hi te halor kata ka jingkeli te ngatrai ladep ai ke press release te ngatrai kam la biang pi kata menol thungi pi kum no pi poi man shakri hapo Meghalaya Lokayukta kumu Director of Inquiry haki usnam arhajar arfuar banai June kumto te ngapoi le ya kendo ya chairperson jongka Meghalaya Lokayukta te hakaba kala don hi ka jing khot jinga bunya keren mo te ngala le ya kendo ya i te kala don ka jing ya keren ka jing ya thir jing mot halor ka ni kam te dinata te hapanga sngo ba to ka biang hi ka ba ladangan bangan don banta bot kani ka kam tengal ai ka jing menjur ka jonga ong to kata ngan biang hi halor ka nongrim ba labatai shai hiro ba ka jing trai kan long laisnam klam kono ka jing awit hapadeng ti hadin mangala ai kata ka jing menjur ke banangai te kalaya na i chairperson kumto namar ka hablech ka government khanang ba nang tei pade ka government kan bishar kan pe dada ka biang ne te hadin nang tu ti ka government kala ai ka jing menjur pat kala phai ya kata ka jing menjur sha ka Lokayukta te hadin nang ta te habala yo e kata ti i chairperson belong kum tau appointing authority ngabu aktin pareng handian te la thung kanya te nang ta hi ken kelas dang ka jing dei ke chonga pat ka Lokayukta mangala sim hi kam ki badai menteri hintu ko pio kini kam pidayo degi jing tho ki papaka ban pensisha ba namar ba menta pisha pe la long no kila shube ba ji pi kam kiwen me na kam tikada don na jing tho bang jiksha nom la man be pi kom kat la pun ko po i kata ho kadai halor nongrim ba ngayo da jing tho iken halor ka jing tho ka paka iken namar lada umdon da jing tho te nganumla kan bandai man punya so ele de bat ka ba kene ka Lokayukta kan te halor kata jing tho hiru ka bala tho ka bangala pen i hiru hakane ka press release hiru kalong ba kajing tray kan long be laisnam te ngala sngo singan hamanga i kata ba kalong laisnam te kumta ka ngala sedang kajing tray ka jonga man kam shai mangi i kilat pathai ko bot pa ke ong ba don kam man thung de ki ba dang don ha ka kam de ki ni ki bla Shongthaj
hatu hakata ka paki wengi api na kam na paki thungru api ha ka kam hatu ka don gum kata ka chi kran na papi ha kendo ba chairperson ba numla ban thung ne ba you bola song thai na ka kam ne de ban you kan ka ji kran ka don gum kita na ni ka jing wata ka jing tho ba pi yo jingkeli bo biang keli kata khana ban ya sai mo ti ha ka ba ngan batai biang si hisien ha ka jinge kendo ka jonga ba di chairperson ka jinge kran ka long ka ba sai ka singi amdon ka no ka jing artatian halor kata ka halor ta ki snam ki mangan trai badai tang halor ki snam hi bangia kren ho bad ki kam kumno ngi trai kumno eti kwa ban tip na ngaro kata ka ya ka jong tenrei halor kan ne ka bentai ke bolong sai ka dar ba nakaliang jog iru ho kani ka long na ka bental lai snam lai nang ta kam sum don hi ka no ka jinge kren ka ban penbu e kajing khonyo enga bangan trai namal ba lada kan jin don di ki kendon trai nganum pediang ni kanyi kata ti kalong hakata ka nongrim kan ke ba ni akren ban ka bangadon hakalo yuta kublish point ke jin pechai ke pi to hadien namar ba pilashong thai na kam pulen but kumu retired IPS officer te Andrea ba pi don benta po kami kale lokai ta kuno pi snoi ka kam ko pi yo ban shakri yang the kini nga pi nga shim me ka kam namar ba kaya ha bat kat kum ka ba nga jutrai bat ka long ka benta hiru ko ba nga ju don benta ba kini kam bantoket labon ba ber hadien ju hikai hero ikini ke ke baki khot akatin parang ke departmental inquiry khamtam lada ka don kano no ka jingsha kano ikino ki sekretari sarkar ke bade jong ka police department kumto bahab bantok ket bat kumno banle aka nga jo ai ka jing hikai hero te ka de ka tang nong rem kai banga sotho ngala e ka kam bangan trei namar ka de ka banga ju le hi te kadon ka jing sotonat ka jonga kan ha banga sim ni ka kam bantrei namar ngadon hi ka jing tikana kan banga tip ya ka kam ka bangan le la danganum tip kum no ngon chusim kolong ta kadon ka jing sotonat tanadu snam arpu ar dia nadu no arpulai la long shi snam saban kot snam e ba pindon na ka kam de plasha wen no de ta ki kindiat por ki pindon na ka Meghalaya lokai ta wata ki shim hong man devan la ban pendap e kapor e atu ka pi kumnoi ka Meghalaya lokai ta ka jing trekam ka jongka atu ka long ka bayat bet ka jing trekam ka ya bet ba khamtam ngagum director bat kumba chairperson bodon hero kabyang he kar ko trekam ka jongi ngam ju don kata ka jingya pher jumot i bat nga sob yang ba he ka jingya trei ti ka ya kum ta he ti ki kam ki bala ti ban le anto tengala kat bala ka jingla ka jonga te ngala persang hi ban pendam dia bete bekeni ka jing shawen ka laki atu pinang don nakanu no ka jimot jim perkhat ba punya kun persya lani panamar bakalong sendat klam ka jingtep ka jongpi ka shulong no ba kalong teng dan ngishim lu lalong kuma shupin tho briaya piro ya pi shimet kum ru rangba uba ka jadben riu ka jongi ka jala ka jongi kilatep kila itu pi pila shakri ka tran police department keleng yang baju benai ta ka nam ka jongpi ngaru ngani thu ingala ek do mark ba pi de minta ka sini te hatu kan don kan lu ka jing persang ka jongpi lat na ka ni ka jing pensai ya ka ba pin nangเป็นโซทุชุๆปัดลานีปัญญาคนเนี่ยกันนี่kapan kong ho ka habakawan kum ka ni fi kawan kum ka lang thari ko si wan lang shop mo ke ba nga kum ukistan he ka we ngai ka we mo ka ba fi dang ong ka jing suk ang ta kawan ka jing cha ka so si mo ti lesi kala long ha ka takar kam hiru pakawan hangaro kumubreu ka don ka jing kata belengan len ni kata kan don hi ka jing kata
ngatrai buat ya firu lene yano ru lada kawan kum kene ke jingja kan don ni ke jing susi but kham tam heru ba kham ai ka ni ka daw na ka ai ka daw ba laweng kam yenga bat ki officer ki ba arngut ki bodon bat nga na ka ai ka daw te ka don hi ka jing kta tarai ka jing kali ka jong fi ka ai ka ban le ayo na din nang ne shakman te nga te ngan shubo be tangkat ne ngolong kristan bat nganget aka kerteng yu try nong penem jonga Jesus Christ haka jing penihat ke jongo ngam jule ngano ko noru klam de bo shwa hakamat jongo ha ngalong bre buduna ngatip dan rei ka ikata te ka shong ka jing alam amla ba nong iro hoi ngan bu iro akhmat jong pingam dan ka jing so persya yano noru ngahaban burom mi kini ki nong sinchar ki jongi nama ka tenu blai ko burom ki ngaburom mi ki ngam dan kono ki le yalla ka jong kamram ti ngaru pade kum breu hoi kum nong song shnong jagari india bodon ka hok kebangan keren man pen pau hakarukom ke babej ha taka akor ke burom te ngaru ngasngo bangadon taka hok tengah pen pau ba ke ba la jai nga kalong ba le se kham khor khinda le se man ko bom don nogrem nomar hakashiti ba ki ai nga por bathong toru kumbang la de batai fi man shwaru kamshum krani eru ba la ban weng no ya phi siteng por ngan bu be de kten kasin nam ta ka jing soto nyom baro but hakajing wenge ngaru pade hantaru pade kham thoi kham ai ro ka daw tega ba nga sngo so long dukha man siam ken fi nga ju hikai sipang kita ki departmental inquiries kini kitai ha bade bon burom ya ka hok long breu ya ka hok jong tu sha kan no ro ngi de man ai bet kat kum ka constitution jogari india constitution kata ka article lai spa khat way ni haban bot kat kum kinta tan rei haba ka jabat yenga kum ni teng ong hei ka hok jonga lada de baya thu yenga ba ka de nang kani ka daw ta ka daw tong so thu kan ban ngala trei de ki lai fu prasnam but aju ko ngo be ya ka huk ya ka hukum ka ba ai nga daga department haba ai department ko ba ai ka sarkar ngam pat ju kerna ne ban ong kum mai pat hanero ban jendala ki kren hi ba wan hi da kar kom ka bade ban ong pechne ngin haban weng no na mar kini ki daw ka tai ka daw pi ai da ka por nga thrai ngan jendala burom mi kata ban ngan jendala pedang be ho se ka la bandon ka jing dukan de kan jendala pedang be kanum poi ka ka por ka mangan pha ngin ka persilis kan kata ban hoi balei nga haban ai nga ban pensyai menta ka daw ka long ba ngam kwa bangan chusnap bat ki brio kin sedang men perkhat dakum ni bat dakum tai yale singai sia sya yang ni syani ngai sya sya tai tengam don por men yo kum kita kin sya keno ma ngatre kan ti ka babet kan ti ka badai bet tengah sngo bau pai ba bon ro kat taw la yo sngo la yo i kat tam tala sibenai tam anre kempat yo sngo i ro no try ma ke bajia tengah sngo la da ngapun batai hinga tengah tharai kata hi gade ke jing shisha but ngan not hero ban ong akhmat nyopi ngene nga keren ni ke jing shisha but nga khlam jeler la ne nga khlam pen he la ne nga ne khlam pen red wat tang kat i pniat ibaret ro ke ga bang keren hang ni nga keren ni ke jing shisha kata hi ngomot bandong fi College bon bar mai ya ke ke bab la pensyai par ke jubab ke la ai ke cingkeli ke tunggu la ko te ngit klimba ke ni ke jingkan ke balingkot ama bupat ba akini ki sini ki la letnyo ki ton na ke jing sa undum ki kita ki officer jom ka Meghalaya Lokayukta ki bla shawen na kam wei to director of inquiry ba shawen na kam de minta ngit
ngibo hapi ki pajba bapin snap ya kini ke jing kren ya bapla yo pan snap bapin bishari mapi kai ke jing sha kai ke norin kadam